Yaroi try mangai Eminem Myrchiang sa sin pat ngapdiang subhai phi sha kan YouTube channel ka jingpynthymmai parlok be janga sa sin pat ngawan bania sam bi phi ka khubor ka ba ngala de bia sam hakani ka video ka bala dep shaphang Jisu ba minta ngine beteng biang ya ka tu ka video ngin pet ba kumno Jisu ulong ka ka mission ka jong u ka ka ba ule ya ngi ki breo parlok be janga sha bangin sedang ngin pulik ting ka jong blai tay pedem kle ka jungi ha ka jing duai au blai pa jungi ba phandeng Jisu be janga hane khlem man ngai ngoi me try kan ran ki ba ro ki bam la le na ka ta ka jungi mi pi we Jisu be janga ne khlem man ngawan ban nga pan bona me try kan ran bas ho ba ha badar kalang bat ngi hane ka por haswa bangin puli ka khtin ka jong me try to pha yu mit sem khoi u jong me bo ruan ban tab halor jangi ban ai ga jing nang ga jing start ga jing su thu ga jing shampang bangin la champang ya khatin ka jong me try kan ran bangin la ban bu ya ka ha ga donor ka jongi bat ha ga jumo jupar khat ka jongi bat kham tam ka badan kam engi ka de bangin padan kam ki ha ga jing long jim jingi ba man la ka singi a try kan ran khane khlem man ga duai singo badar kalang ba ki bri ka jong me ha kaleng satla ka bar thai ki badan kam ya ka jing yarap na khti bas bun ko jong me a try nga duai bas ko ba ha ban khane khti ka jong me bat ta bhalo jang ki a try bat tu ma ru kum jo ki pop ki light ki let ka kang ki jongi ki bang ju pan su si me ba ngi Susi ya kiwe kum jo mekene baro ngi pangu dam tang Jisu amen parlong be jungau Jisu la thau ya ki wadoi la thau yo simple lem la thau ro ya kami ngi ya kasep ngi bat parob e junga kani ka pen e ya ka jingtre jingta jong ki khti ki jong u bat bon ki ksiar ki maulan nai ki mau koridor yakini baro parlok be junga la thau do u kolosai kalnang ka bani kong khot bakhan reu ko ong na ba ha u la thau ya ki baro ha ki beneng bat ha ka khando ki bala banyo i bat ki bam la banyo i la ki khet la ne ki hima la ne ki jingsan shar la ne ki bor ya ki baro ken la thau do u bat ya u parlo be jingau Jisu bat ya ki baro ha kakti ka jong u bat yang ha bari bat ya phiru kumjo jingpen pau kan long ka ba sound khat ba khat we ko ong me long u ba day a try but u blay jongi ban pdiang ya kata ka buram but ya kata ka jingpendan buram but ya kata ka bor na ba me la tha mame ya ki baro bat namar kata kamon jong me kayalong bat la thau ya ki parlo be jonga Jisu long ba bit ban yo ya kata kajiyaro nangi kibreo namar ba Jisu ulong uta unong thau unong pelong ubakrao Jisu ulawan na beneng shakhndo ban im ya kajing im ka ba perfect but shemru ya kajing shitom ki jong ngi kibreo halade parlo be junga kajing khendo ka jong Jisu ni yo ya kajing im ka babam jukun Jisu parlo be junga ula shem ya ka res ka bakrao bha ban wan sha ka ni ka parthai badru ban em ha gani ka parthai usaitan parlo be junga shim lala ban tenjo yo ble habneng henry ula ban tenjo ya u hakhndo parlo be junga ladau Jisu lepom u ha ban yap na ka banta ki pop ki jong u bad onjin dala do no ya kata ka jing em ka babam jukun bad la ru ban aya kata ka jing em ka babam jukun hangi lane ka jing pen em hangi iwe piwe kadau bau Jisu lamban ban shem ya kani ka res ka bakrao parlob e junga kadai namar bau la ie jangi ha do kata ukwa ban le ki baro kat ba ula khnang ban yo pen em yangi iwe piwe badru parlob e junga ban aya kata ka jing em ka babam jukun Jisu shisha ulang uta unang pen em ka jigi thu khana ha ulukas kalnang ka ba phra ka dikhot ka ba arpu ar hado ka ba arpu san ngine pet parob e junga ji thu khana ayu ka bala ekran phang jong Jisu kala jia ti ha ka we na kita ki sngi ba ulale ikiu ha ka we ka lieng lembat ki sinran jo u bat ula ong haki yang inele shashilyang kapung tiki laya pen mi no henry katba unong pen ya lieng ulayot hia te ka eryong kala hiar ha kata kapung bat ka lieng ka
nang dap da ka bat saba kin yap ti kilayawan hau bat kila kersiu ya ki da ong ko kan rat ni layap tiu la kendet bat ulas neng ya kata kal bat ya kata ka jing at phlong ka kum ta kilaya ja no bat ka la long ka bajai ula ong haki te hangno ka jinget ka jong phi te ba kila septieng kila sngo phla kidaya ong parlok hi une ulong u shisha ba hukum kat ya kal bat ya ko bat ki kongo ya hangni nglai i parlom janga bau jisu la panjai jai ya ka eryong ban ngila ban yo shibun ki jinge do khana parlom janga bakum no jisu la bek suit bakum no jisu la pan khia ya ki bapang ki basitom ki ba ka jing shijam ka aban ya ki hado kata kum no ru la pan ya ki balayap u jisu parlom janga don ya ka bor halor jong ka duriao halor jong kal bat halor jong ka met ka jongi ki brio namar ba mo hi ula thau yangi ka ek jong ka jing long parlo be chunga ka long ka badon bor bha ka bau jisu la le baro ki e la thau da bat khlem ma don ki e ru ki ba la thau u jisu parlo be chunga u de unong ai jing how jisu parlo be chunga ka don ka jing bat kata ka de ka jing sha ya ngi ubrio sam kal long ka bashis pa lai phukhandai ka dukhat ka bakhalai bat bakhat saw ka ong na ba me don ki khalai jonga halade mela tap yanga ha ka khpo ka kame jonga ngan ai ngu ya me na ba la thau itieng bat phla yanga ki ba phla ki kam jong me bat kamen sem jonga ka tip bha ya kata ki scientist ki bap kraw jong ka ne ka parthai walo be janga ki la persang ban thau jing henry ki la fail but ki la persang ban ai jing ya ki mau ki dien ki ba maki ki rashna henry parlo be janga kim la pat ban ai ya ka jing kumbau jisu ula ai jing hangi iwe pe iwe tang u jisu hi bala ban ai jing dei tang ma u hi bala ai yanga bala ai ya phi bala ai haki pateng ki jongi habau jisu dan ha ka ka parthai ula pan ya ka bor ka jong ba ula ban ai jing how lucas kalong ka bahnyau hangni ka dan ka ji thok khana bakum no u jisu ula pan ya we ukhna te ha ka we ka por ka bau jisu ba ki sanran ka jong kilai ya lenti tikat ba kidang ya lenti jisu lai ba la dan ki brio ki ba ya le on tem bat kawai ka brio kala bu nadien jong kata ka mediap jong ukhon mamarwe jong ka bat habau jisu lai ka ula dan ka jing ngau sen yaka bat u jisu ula ong yaka wat yam bat ula le chata shabadan ka mediap bat ngi hang ka khat ka ba khat saw parlo be janga hani jisu la ong yau nu samla ko samla to yeng bat unhiu samla ula yeng bat la ai ha ka kame ka jong parlo be junga hangding la bau jisu la pen biang pat ya uniu khna ubala yap bat parlo be junga haba la ai yau lu khon ha ka kame phila ban mandur ka nu ka jingmen jong ka ni ka kame bakala ban yo biang pat ya ukhon u jong ka jisu parlo be junga udei unong pen bunsit mangi ki brio parlo be junga ni ju yamane ya ki bala thau bat kalong ka bakham bha parlo be junga yangi bagin mane ya utau bala thau ya kita ki baro jingpen pau kalong ba saw khot bakhat we ka ong me long ubade atrai bat ublei jogi ban pediang ya kata ka buram bat ya kata ka jingpendan buram bat ya kata ka bor na ba mela thau mame ya ki baro bat namar kata ka mon jong me ki ya long bat la thau ya ki parlo be junga jisu ulapan yangi bakum no ublei ulong parlo be junga ni pule na yones kalong ka ba khada khot ka ba sop khandai na ba nga ngam shim lakren naladi henry uta ukpa ubala pha yanga uta ula ai ka hukum hanga ke bangan ong bat ke ka bangan kren
perlo be janga kani kamot ba uno ubalai tip bat itho ya Jisu kilatip bat itho ru ya ublei ubala pha ya Jisu ban wan sha kani ka perthai ban pen im yangi kibrio karukom im ka jong Jisu ha kani ka perthai perlo be janga kalapan e bakumno Jisu ulong hilatip perlo be janga bakumno Jisu lale ya kibrio bat kumno ublei ru lale ya kibrio Pila berpulir perlo be junga na Yohanes kelong basau kadukot ke baning kong hadu at punrio kaji itu khana shapang jong kanong Samaria ngite perlo be junga ya kadi kaji itu khana bakumno ublei ula transform ya ka jingem jong kane kabrio bat perlo be junga Jisu long ba iet bat ubasbun nilai iru perlo be junga bakumno Jisu la penkhia ya ka kiau ka jong Petrus baru ya shibun ki bria ki bapang ni i perlo be janga shibun ki jingi tu khana ki balapan i bakumno u Jisu lapan pet ya ki bamala lapan dia sngo ya ki bakalut ulapan ya ki badko bad ulapan khia ki bapang ba stom baro ka bible ka ong perlo be janga ba omdan ki e ki ba ublei la banle bad omdan ki e ki ba ublei la ban pen khia ne ban pen thamai perlo be janga Jisu ulong ubayaisha ulasat ya ki kejat jong ki senran ki jau ulah hikai ya ki senran ki jau perlo be janga hadu lais nem bakumno kin shakri henry ki pat ki kwa ban sha shakri om ban shakri Jisu unong thau unong pelong uladem khosil bad ulasat ya ki kejat ki jong ki shim la dom de shim la kantai jaki baki suki ban shapang ban skotho ya kaji hikai ke jong penban perlo be junga ulalong ubayaisha kaji tu khana hau Lukas kalong ka ba arphulai thot ka balai pusaw hangni ne pe perlo be junga te Jisu la ong kukpa toma beki namba kiptip ke e bakile haba kilaya benta ya ki jankub jogu te ki laya khalai philas ngo tho hi parlo be janga ba phitep ya kani dukhon ba hakanu ko por Jisu la ong ya ki ni kentien parlo be janga Jisu long bakrau shisha barula ong kukpa toma beki ya ki e ba kilale namba ba kimtip ya ki e ba kilale Jisu perlo be janga ulama ya ke ka disnia ka ba kibria kilale namar ba ulajin ban nge hau khpau jong bat perlo be janga habangi i to ka ji to khana yau tu nong tu halor ka ding khna baulo ong yau Jisu ba unma bi bat kumno uni nong tu la kala ka bomon bat ngilai skori ke kentien ka bau Jisu la ong ba men don ka lang bat nga ha ka paradise Jisu perlo be janga ula ai jing mam barula ai jing kermen yangi iwe we perlo be janga kidan bon bah ki je tu khana ki ba pen i ya ke e ka ba Jisu la le kal ba udan ha ka ne ka prathai kawe ka je tu khana ro perlo be janga ka ba skot nat ba ban ngap shaphang jong brio bala yap silya ka bangin yo ha Lukas kalnong ka basan kan khot ka ba khanyo adu arphun rio ban ngila ban i perlo be janga ke e ka ba Jisu la le Jisu yai kentio perlo be janga yangi ki brio bar yau ni brio ro badan ha kani kachi thu khana ubala yo ya ka jingpang yap silyang uni brio la ya balama bi bad la pen khia ro ya hato perlo be janga omde kum uni ublei bangi ki bring ki kwa ban mane omde ublei ubangin tieng ude ublei jong ka jing iet ublei jong ka jing sok commission ka jong Jisu perlo be janga kade ban pen em ya kibrio baro jong kade ka prathai Lukas kanong ka bahat khandai khat ba shipho ka ong na ba ukhun ubrio ulawan ya ka ban wat bat ban pen em ya ka bala ja no perlo be janga ladang gi ja shitingka ngin pen lut por khndiat ban wat ya ka henry ladang gi ja shipho hajar tingka ngin pen lut por khambun ban wat ya ka kajing he jong ka dor kajing he jong ka bor banwat ya kabala ja no perlo be janga ngilong ki bakor dor bhayo blei ubu ning kong e yangi ban pen em yangi ublei la it kata katai ka perthai baula it no ya lau khon la kha marwe ba u e banget ho unum jot shu
Henry unyo ya ka jigem ka babam jukun parlo be juga ngi ki breu ngi long ki ba koridor bah ya ublei bar ula bu ning kong e yanga badia phi ha ka ban ai jing pen em yangi ning kong e ban pen em yangi Jisu la eno ya ka beneng badula wan sha ka ni ka khando ban yap na ka ban ta ka jonga bar ka jong phi ban menta parlo be juga Jisu kwa ingi bangin nget ha u khnang bangi ngila ban sa ban u ka Bible ka ong parlo be janga bau Jisu un sawan biang Yohanes kalong bakhat saut khat ka ba ar bar balai ka ong ha ka yi uk pa jonga don bun ki pulet shong ne lem da kumta nga la ya thu ha phi na ba ngan sale no ban kre ka jaka ya phi onda nga la len no bat nga la kre ya phi ka jaka ngan wan pat bat ngan shimti ya phi halade hi ba ha ka ba nga long manga phi ru phila ban long ka thong ka jong Jisu parlo be janga ka dei bangin don ragat lang bat u bad ha ka kitab ka bakhado jong ka Bible ha ka jingpen pau ka long ka balai khat ba ar phau ka ong ba hakmi nga yeng ha ka jingkhang bad nga tiet lada unu ru un yo sngo ya ka ktien jonga bad un ple ya ka ta ka jingkhang ngan wan rung hapo jo u bad ngan ya khawai mi lem bad u bad ma u lem bad nga Jisu up bangin wan mangi sha u Henry ma u wan shangi baru tiet ya ka jingkhang baru kwa ingi bangin ple ka jingkhang donor ko jongi khnang ba ma u la ban rong hapo jongi bar parlo be junga kalong ka bas kau tenar bau Jisu force ani penpat ya ka jingkhang bau wan rong hapo Henry ka bas kau tenar parlo be junga ka ong ba u yai up yangi bangin ple ya kata ka jingkhang yangi bangin ple ta jingkhang do not ko jongi khnang ba ma u la ban wan rong parlo be jonga ka jingkle nga e phi we ka e phen le to blame ko khui phi we ban ngi sai kan do biang pat ha ka ni ka video ka ban wan ublei ka jing ie ublei ka jing su ba ublei jong ka jing ko khu do nan ka lang bat phi we amen